Ka jingïakop mareh thong u Kulai bad u Dkar. U Kulai u long uba sarong, uba ju kren khlem sha kiwei ïa ka jinglah jong u, bad u ong, ym don uba lah ban ïaleh bad nga. Nga lah ban mareh shano shano, bad ym don uba lah ban jop ïa nga. Kiwei ki mrad ki sngap jar. Hynrei u Dkar u ong, nga kloi ban ïakhun bad pha. U Kulai u rkhie da ka jingsarong, hynrei u Dkar um sheptieng. Watla u long u mrad uba im ha um, u kut jingmut ban pynjuh bor bad u Kulai. Ka jingmareh ka la sdang. Ki pynlong ka jingïaid mareh lyngba ka lynti dieng kaba pyllun, kaba dap da ki dieng, ki lyngkha bad ki wah rit. Tang shu sdang u Kulai u la mareh stet, bad u shongthait artat, bad u ong, nga lah ban poi kham kloi. Nga lah ban shongthait da ki phew sien ruh, ka Dkar kam pat poi tang shiteng lynti. Katba dang shongthait u Kulai, u la ïohthiah noh jlang khlem kyndit shuh, u shu klet ïa ka jingïakhun. U Dkar pat khlem shongthait, u ïaid kham shi kham, haduh ban da poi ha ka jaka ba la ïakut. Kiwei ki mrad ki ïohi, bad ki sakhi da ka jong ka khmat. Te u Kulai u la kyndit thret na ka jingthiah, bad u mareh stet kum ka lyer, haduh ba ka bneng ka la kem dum. Hynrei ka Dkar ka la poi hashwa jong u Kulai. Haba u Kulai u la ïohi ba ka Dkar ka long ka nongjop, u Kulai u la jew slew bad u la phet noh da ka jingïamrem. Ki mrad ki ïa pyrta bad ki ong, ym dei tang ka bor kaba donkam, hynrei ka jingïaishah bad ka jingtrei shitom ka lah ban ai jingjop. Ka jingkren kop bad ka jingkren sarong kam lah ban poi shaei shaei ruh. Ka jingjaijai bad ka jingjemnud un long u nongjop. Ïa uba sngewrit un pynkhraw, ïa uba pynkhraw un pynrit. Khublei shibun. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka khana, sa ai lang ka jingkyrshan da kaba subscribe bad share sha ki paralok jong phi.